Phi la poi haei, paralok jong nga? Where have you reached, my friend? Nga dang don ha lynti. I am on my way. Lada phin wan shane, if you come here, phin ym babe. You will not regret. Phi ithuh em ïa nga? You recognize me, right? Nga tip bha shaphang jong phi. I know very well about you.